Paralok, ha kane ka video la wanrah sha phi ka film kaba kyrteng Roadside Massacre. Kane ka film ka sdang la ïohi ïa ki jingmih jong ki khubor shibun ki briew kiba jah na ïing. Hangne la ïohi ha kawei ka jaka kawei ka briew kaba jah beh ha ki briew kiba ym ïohi. Ha kawei pat ka sngi don san ngut ki samla kiba dang pule ha college. Ha ka por ba ki ïoh chuti ki la ïaleit kai sha kawei ka jaka. Katba ki dang ïaid lynti, ka Karen ka la kynmaw ïa ka para ka jong ka kaba jah na ïing. Ka la ïathuh ïa u Nick, u samla jong ka, ba ka tmang ïa ka para ka jong ka. U Nick u la ong ïa ka wat khuslai kata, kin sa lap hi ïa kata ka para ka jong ka. Kata ka para ka jong ka kaba kyrteng ka April. Hapoh kata ka kali u Sam u la ring video ïa ka jingïadoh ïeit jong u Tommy bad ka Courtney. Tommy haba u ïohi u la khang ïa kata ka jingring video ka jong u. Ka Courtney ka la ong ïa u lada u ring ruh ym lei lei. Katba ki dang ïaid lynti la lut phniang ka kali ka jong ki. Ki la leit ban thep phniang ha kawei ka petrol pump. Ha kata ka pump ki la kylli nongpeit jong kata ka pump uba kyrteng u Mark ba ki kwah ban leit bam. Ki la kylli shano ba don ka restaurant ba kin ïoh ban bam. U Mark u la ïathuh ïa ki ka don hi kawei ka restaurant kaba kyrteng ka Jimmy Rib Shack, ka dei kaba bang bha ba kin bam. Bad u la ïathuh ïa ki kata ka dukan ka don kham shakhmat, kam dei hi kaba jngai. Kumta ha kata ka por ki la leit sha kata ka restaurant ba kin ïoh ban bam. Ynda ki la ïohi ïa uwei u briew ba ïaid ha surok, ki la pah horn ïa uta u briew. Uta u briew um ïaid sharud. Ka Karen ha kata ka por ka la kylli ïa uta u briew shano un leit. U la ïathuh ïa ka ma u dei ba trei ha ka dukan jong u Jimmy. Ka Karen ka la ïathuh ïa uta u briew ma ki ruh kin leit sha kata ka dukan. Ka la khot ïa u ban ïaleit noh da ka kali ka jong ki. U Nick u la ong ïa ka balei phi khot ïa u haba kim ithuh ïa uta u briew. Ka la ong ïa u ba ki kwah ban leit bam ha kata ka restaurant ba un ïalam lynti ïa ki. Ynda uta u briew u la rung, ki la ïohsngew ïa ka jingsma ka jong u, ki la kren shaphang kata ka jingsma ka jong u. Ka Karen ka la kylli ïa uta u briew katno snem ba u trei ha kata ka dukan jong u Jimmy. Uta u briew u la ïathuh ïa ka ba u trei la kumba 3 snem. Bad u la ïathuh ruh ïa ka jingbang jong ka doh ban bam ha kata ka restaurant. Ynda ki la poi ha kata ka restaurant, u Jimmy u la ïathuh ïa ki ju don bun ki nong America kiba ju wan ban bam ha kata ka restaurant. Hangta u la phah ïa ki ba kin shong, ba kin mad ïa ka jingbang jong kata ka restaurant ka jong u. Ynda la wan kawei ka kynthei kaba trei ha kata ka restaurant, ka Karen ka ïohi kata ka briew kum ka para ka jong ka, ka la leit shapoh kali ban peit ïa ka dur dei ne em ka para ka jong ka. Ynda ka la pynthikna ka dei ka para ka jong ka, ka la wan bad ka la kren ïa ka para ka jong ka. Ka la ong ïa ka balei kam ju ïathuh ïa ki ba ka leit trei ha kata ka dukan, kaei kaba jia ïa ka. Jimmy ha kata ka por u la wan, ka April kam nud ban ïathuh kaei kaba jia ïa ka. Nick ha kata ka por u la tan ïa ka Karen ba kin shong noh ba kin ïa bam. Ha kata ka jingïabam doh ka jong ki, ka Courtney ka sniew phylla ïa kata ka doh, ka doh aïu kum kata. U Tommy bad u Sam ki sniew bang bha ban bam ïa kata ka doh ba kim tip kata ka doh ka dei ka doh briew. U Nick u la mut ban bam ïa kata ka doh, ka Karen ka la khang ïa u. Ynda ki la mih na kata ka restaurant, tang katto katne ka jingjngai ba ki ïaid lynti, la lut phniang ka kali ka jong ki. U Nick u la leit ban peit ïa ka tangki phniang. Ha kata ka tangki phniang u ïohi ba la don ba weng ïa u paip phniang bad u la ïohi ruh ïa uwei u tyllai ba teh ïa kawei ka bneng briew. Hangta u la ïaphylla ba um tip mano ba leh ïa kita. Hadien kata u la leit ban ïathuh ïa ki ba don ba pynpei ïa u tangki phniang jong ka kali ka jong ki. U la phah ïa kita ki kynthei bad u Sam ba kin ap hapoh ka kali, ma u bad u Tommy kin leit wad nongïarap. Ynda ki la poi ha kawei ka police station, ki la ïathuh ïa uta u pulit ïa kata ka jingpynpei jong ki briew ïa ka tangki phniang jong ka kali ka jong ki. Bad ki la phah ïa uta u pulit ban leh ei ei ïa kiba don kti. Hynrei uta u pulit um treh. Ki la ong ïa u balei phim ïarap ïa ngi, tang ba ngin leit phai sha ïing ruh ngim ïoh kali shuh. Uta u pulit u la ong pynban ïa ki lada kim ïoh kali shuh ban leit phai, ki lah ban sah, ka don kawei ka hotel kaba don hajan jong ka Jimmy Restaurant. U Tommy bad u Nick ki la ïapynbeit ba ki hap hi ban sah ha kata ka hotel namar ba kim ïoh kali shuh ban leit phai sha ïing. Ynda ki la dep ban ïapynbeit, uta u pulit u la phone sha u trai jong kata ka hotel. Kumta ha kata ka miet ki la leit ban sah ha kata ka hotel. Ha kata ka hotel ka Karen ka la khuslai. Ka la ong ïa u samla jong ka ba ka kwah ban leit phai noh sha ïing, ba ka khuslai ïa ka para ka jong ka, ka April. U la ong ïa ka ba kin sah tang ha kata ka miet, lashai kin kin sa ïoh hi ban leit phai. U la kylli ka, ka tip thikna ne em ka dei ka para ka jong ka. Ka la ong hooid nga tip hi, nga la tymmen ïa ka, nga kwah biang ban ïohi ïa ka. U Tommy bad ka Courtney ki sngewkmen ban ïoh sah ha kata ka hotel. Ka la pyni bad ka la kylli ïa u samla jong ka, u itynnad ne em ba kan phong da kata ka jaiñ. U la ong ïa ka hooid u itynnad hi. Ha kata ka por u la kwah ban ïaieit bad ka. Ka la pynsangeh ïa u bad ki la ïa mih shabar. Ki la poi sha kata ka restaurant jong u Jimmy. Hangta katba ki dang ïaleh kmen, ki la ïohi ba kata ka jingkhang ka khlem khang. Ki la rung bad ki la peit shapoh kata ka restaurant. Hangta ki ïohi ba ym don briew. Kumta u Tommy bad ka ki la ïaleh jingïeit. Ka Karen ka la kyndit na jingthiah, ka ïohi ba u Nick um don shuh hapoh ka kamra. Ka la kylli na u Sam shano leit u Nick. U la ïathuh ïa ka ba u dang wad network ban ïoh phone. Ka Courtney bad u Tommy ki dang don shapoh kata ka restaurant. Tommy u la ïeng pynjhieh hapoh kata ka kamra. La wan u Boy. U Boy u la ïohi ïa u, u la sei kawait bad u la pom ïa u Tommy. Ka Courtney ka ïohsngew ïa kata, ka la tieng bad ka la khot ïa u Tommy. Katba ka dang wad ïa u hangta, la wan u Boy. U Boy u la bat ïa ka bad u la tan ïa ka, u la set ïa ka shapoh kata ka kamra. Hapoh kata ka kamra ka la ïohi ïa ka met ïap jong u Tommy hapoh ka plastik. Ha kata ka por ka la ïam bad ka la tieng haduh ba ka la ïap ler. Hadien katto katne por, u Boy u la tan ïa ka met ïap jong u Tommy bad u la pom lyngkho lyngkhai ïa ka met ïap ka jong u. U Nick u la kylli ka Karen kumno ba ka tip ba ka para ka jong ka ka jah sha kata ka jaka. Ka la ïathuh ïa u ba shuwa ba kan mih na ïing ha ka sngi ba ka jah, ka la ïoh ban ïakren phone bad ka. U Sam ha kata ka por u la leit ka kamra jong u Tommy. U la phah ïa u ban plie ba um tip u Tommy u la shah pynïap. Ha kata ka por la wan u Win. U Win u la ïakren bad u. U la ïathuh ïa u Sam ba u wan sha kata ka jaka ba u wan wad ïa u para jong u. U Sam haba u ïohsngew ïa kata u la ïathuh ïa u Win shaphang ka jingjah jong ka para jong ka Karen. U Win haba u ïohsngew ïa kata u la kwah ban ïakynduh bad ka Karen. Haba u ïoh ban ïakren bad ka, u la ïathuh ïa ka ba u la lap ïa uta u para jong u ba u trei ha ka restaurant jong u Jimmy. U ïoh ban ïakren bad u, tangba uta u para jong u um ithuh shuh ïa u Win. Ka Karen ka ïohsngew ïa kata ka jingïathuh ka jong u kaba jia kumba jia ïa ka para ka jong ka. Hangta ki la kren ruh ïa ka jingbym don bad ka jingbym wan shuh u Tommy bad ka Courtney. Ka lah ban dei ba ka don kano re kano ka jingjia ïa ki. Katba ki dang ïakren hangta ki la ïohsngew ba wan kawei ka kali. Ha kata ka por ki la leit ban peit na ka jingkhang ïit. Hadien katto katne por, ynda kata ka kali ka la leit, ki la leit ban peit ha kata ka restaurant jong u Jimmy. Ki la wad hapoh kata ka restaurant. Hapoh kata ka restaurant ki ïohi ba don shibun ka doh kaba ot da u Boy ïa ka met ïap jong u Tommy. Katba ki dang wad, ka Karen ka la ïohi ba khih ka jingkhang jong kawei ka fridge. Ynda ka la leit ban plie hangta, ka la ïohi da ka Courtney ba ka la shah set hapoh kata ka fridge. Ka met jong ka Courtney ka la dait thah, ki la pynkup ïa ka da ka jaiñ. U Win u la phah ïa u Nick bad ïa u Sam ba kin leit noh ha kawei ka petrol pump ba kin ïoh ban phone nongïarap. U Win bad u Sam ha kata ka por ki la leit sha kata ka pump. Katba ki dang ïaphet sha kata ka pump, u Nick u la ïeh ïa u Sam shadien. Ynda u la ïohi ba um don shuh, u la khot ïa u. Ha kata ka por la wan u Boy. U Boy u la pom ïa u Nick haduh ba u la ïap. Hadien kata u la bud dien ïa u Sam. U Sam u la phet biang sha kata ka restaurant. Namar ba um lait jingkhang, u la kiew ha ka kali jong u Boy. U la mut ban start ïa kata ka kali, hynrei um ïoh shabi. Ha kata ka por la wan u Boy. U Boy u la sei ïa u napoh kata ka kali. U la shoh ïa u bad u la thep ïa u hajrong jong ka kali ka jong u. Hajrong jong kata ka kali u la pom ïa u haduh ba u la ïap. Ka Karen bad u Win ki la rah ïa ka Courtney napoh kata ka restaurant. Katba ki dang ïaphet, la wan u Boy. Ka Courtney ha kata ka por ka la shah dung haduh ba ka la ïap. U Win bad ka Karen ki la tieng bad ki la ïaphet. U Win u la phah rieh ïa ka Karen ba un leit peit lynti shano ba kin phet. Katba ka Karen ka dang rieh, ka la ïohi ba wan kawei ka kali. Ka la leit bad ka la pynsangeh ïa kata ka kali. Kata ka kali ka dei ka kali jong u Mark. Ka Karen ka la kyrpad bad ka la ïathuh ïa u Mark ba don u briew ba thmu ban pynïap ïa ka. Ka la kyrpad ïa u ban ai phone ïa ka ba kan ïoh phone nongïarap. U la ong ïa ka ba um don phone, ba u klet ha ïing. U la khot ïa ka ban rung shapoh kali ka jong u. U la ong ïa ka wat ym tieng ba un sa ïada ïa ka. Haba ki la poi ha ka petrol pump ka jong u, u la phah ap ïa ka ba un leit ban shim phone. Ka Karen ka la shaniah ïa u ba kam tip kaei kaban jia ïa ka. Hadien katto katne por u la wan bad la wan bad u Boy. U Boy u la tan bad u la sei ïa ka napoh kata ka kali. Ka Karen ka la ïam bad ka la rynïeng. Ki la shim ïa u tyllai bad ki la teh ïa ka. Ynda ki la dep ban teh ïa ka, ki la thep ïa ka hajrong jong kata ka kali. Hajrong jong kata ka kali ki la ïohi ïa ka met ïap jong u Sam. Ha kata ka miet ki la kit biang ïa ki sha kata ka hotel. Ynda ki la poi ha kata ka hotel, ki la rah ïa ka Karen shapoh ïing bad ka met ïap jong u Sam. Hapoh kata ka hotel la wan bad u Jimmy. Ki la teh ïa ka Karen ha kawei ka chuki bad ki la shim ïa u thyrnia inject, ki la inject ïa ka haduh ba kam tip briew shuh. Bad ïa ka met ïap jong u Sam ki la ot doh. Ha ka sngi ba bud ynda ka la tip briew, ka la khie na ka jingthiah. Ka ïohi u Boy bad u Jimmy. Ka la rieh bad ka la pyrshang ban phet rieh na kata ka ïing. Katba ka dang rieh la wan u Win. U Win u la phah sngap jar jar ïa ka bad u la khot ïa ka ba kin ïa phet noh na kata ka hotel. Katba ki dang ïa phet, u Mark u la ïohi ïa ki. U la khot ïa kita ki khun ka jong u bad ki la ïa beh ïa ki. Ha kata ka jingïaphet ka jong ki, ki la shah bat biang baroh arngut bad ki la shah maham pynïap. U Win bad ka Karen kim nud shuh ban khie. Kita ki khun ki la tan biang ïa ki shapoh kata ka hotel. Hapoh kata ka hotel ki la teh ïa ka Karen, ki la pynbam ïa ka da ka doh briew. Ki ong ba kata ka doh ka dei ka doh jong u samla jong ka. Ki la pynbam jubor ïa ka da kata ka doh. Jimmy u la phah ïa u Boy ban wanrah ïa u Win. Ynda la wan u Win, ki la shim ïa ka drill machine, ki la phah bat ïa u ïa kata ka machine. Namar ka jingtieng ka jong u, u la bat ïa kata ka machine. Ki la phah ïa u ba un siem noh ïa ka khlieh ka jong ka. Hynrei u Win um treh. Ha kata ka por ki la knieh ïa kata ka machine, ki la mut ban siem ïa ka. Ka Karen ha kata ka por ka la ïoh ban shim ïa kawei ka chku, ka la pom ïa u Jimmy da kata ka chku. Ha kata ka por ka la ïoh lad ban phet. U Boy u la buh dien ïa ka. Jimmy u la leit shapoh ka kali ka jong u. U la theh kata ka jingmynsaw ka jong u da ka kiad. Ka Karen ka la phet shaduh ba ka la poi ha kata ka petrol pump. Ka Karen ka la ïoh ban bat ïa uwei u sdi. U Boy u la lap ïa ka ha kata ka pump. Ka la ïoh ban pom ïa u da uta u sdi. Ynda la wan u Jimmy ha kata ka por, u Boy u la leit. Jimmy katba u dang kren ïa ka hangta, ka Karen ka la bitar, ka la pom ïa u Jimmy haduh ba u la ïap. Hadien kata ka la phet krad, ka la poi ha uwei u surok. Ha uta u surok ka la ïam. Hadien katto katne por la wan kawei ka kali jong uwei u pulit Henry. Uta u pulit u la hiar bad u la ong ïa ka ba u la wan ban wan ïarap ïa ka. U la khot ïa ka ban rung shapoh ka kali ka jong u. Ka Karen ka la shaniah ïa uta u pulit. Hapoh uta ka kali ka la ïathuh ïa u ïa ka jingjia ba shah pynïap ki paralok ka jong ka bad kaba jia ïa ka para ka jong ka. Uta u pulit u la ong ïa ka wat khuslai, ma u un sa ïarap ïa ka ban pynpoi noh ïa ka sha ïing. Ynda ka Karen ka ïohi ba u la mut ban kit ïa ka sha ka hotel jong u Jimmy, ha kata ka por ka la tieng bad ka la knieh ïa ka pistol ka jong u. Ka la maham siat ïa u bad ka la phah ïa u ban sangeh noh ïa kata ka kali. Ynda u la sangeh, ka la phah ïa u ban teh ïa lade ha u steering jong kata ka kali bad ka la phah ïa u ban ai noh ïa u chabi jong kata ka kali. Uta u pulit ha kata ka por u la ai ïa uta u chabi, ka Karen ka la phet krad na kata ka kali. Katba ka dang phet, ka la ïatynjuh biang markhmat bad u Boy. Ka la mut ban siat ïa u da kata ka pistol, hynrei kata ka pistol kam don kuli. U Boy ha kata ka por u la beh ïa ka bad u la ïoh ban bat ïa ka. U la shoh ïa ka ha uwei u maw haduh ba kam tip briew shuh. Hadien kata u la rah ïa ka sha ka hotel jong u Jimmy. Hapoh kata ka hotel ki la teh ïa ka, ki la pyndait ruh ïa ka da ka drip. U Mark u la puid ïa ka shyllang khlieh ka jong ka bad u la siem da ka drill kumba ki leh ïa ka para ka jong ka, ka April. Hadien katto katne sngi ïa ka restaurant jong u Jimmy la pynïaid da u Mark. Shibun ki briew kiba wan bam doh ha kata ka restaurant kim tip ka doh aïu ki ïa bam. Kawei ka briew kaba bam doh ha kata ka restaurant ka la lap ïa kawei ka jingïeng. U Mark haba u ïohi kata, u la wan bad u la pan map ïa kata ka briew bad u la ong ïa ka ba un sa phah noh da kawei pat. U la leit bad u la mai ïa kita ki nongtrei ka jong u. Hapoh kata ka kamra shet la ïohi ïa ka Karen ba ka la hap ban long ka chakri ka jong ki ryngkat bad ka para ka jong ka, ka April. Kane ka film ka la kut noh hangne. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.